Ka seng HSPDP ka la nang pynkhlaiñ ïa la ka tyrpeng hashwa ba kan mih madan ban aireng ha ka election MLA 2023. Kane ka seng ka la ïoh mynsiem bha lyngba ka jingïalang kaba la long ha Umwieh Snieh, ha kaba la sakhi da palat 3000 ki nongkyrshan kiba la wan ban ïashim bynta ha kane ka jingïalang ban pynbna ïa ka tiket kyrtong jong ka seng, ha kaba la pynbna ban pynïeng da ka Kong Iba Kharbani na Mawhati constituency. Ha kane ka jingïalang la pynsawa ruh ïa ka sur jong ka seng HSPDP ba ka don ïa ka thong na ka bynta ban wanrah ïa ka jingkylla hapoh ka Mawhati constituency, kaba la shah ïehnoh beiñ da ki phew phew snem ha ki nongmihkhmat kiba rim, kiba la shu leh matlah ban phai khmat ïa ka jingdonkam jong u paidbah, khamtam ha ka liang ka roi ka par bad ka bit ka biang jong ki shnong ki thaw jong kane ka constituency. Ki nongïalam kane ka seng ki la pynpaw shai ba ka HSPDP ka dei kawei ka seng riewlum kaba la palat 54 snem, ïa kaba la seng hashwa ban ïoh ïa ka jylla kaba pura. Ka la dei ruh ka seng saiñ pyrthei kaba don bynta ha ka jingïakhun ban ïoh ïa ka jylla kaba pura, bad kumjuh ruh ki dkhot jong ka ki la shah kem bad shah set along da ki bnai ki bnai, tangba kim shym la kynran dien ban shakri na ka bynta ban ïada ïa ka hok jong ka ri bad ka jaitbynriew. Lai sien lai wat ban ïaleh ka election kam dei kaba suk. Lai sien lai wat ban don hangne bad phi kam dei kaba suk. Nalor ba rem shna sa ka ïing ngam sngew kam dei kaba suk. Te ym dei. Te na kata ka daw ka pynlong ïa nga ban sngewkmen ha kane ka sngi bad ban don ka jingkyrmen ha ryngkat ka party HSPDP baroh kawei ba kane ka jingdap 50 snem ka Meghalaya, kumba ong i Bah Pale shakhmat mynne, ba mynta ka sngi ka dei ka sngi sah jingkynmaw ïa ka party HSPDP bad ïa ka Mawhati constituency ba u sing u la kyrhuh biang sa shisien. Kumba la kyrhuh teng mynta mynshuwa ha ki por jong i Bah Moksha, ha i Bah Clement ba long u MDC u long u sing. Khyndiat namar phi la kren shaphang ka party u sing. Ki don kiba shu pynkut ba namar ba u sing. Ong kiwei ki party kein namar ba um da biang shuh ki khlaw um don shuh. Ngan shu ong ïa phi tang kawei, phi da leit kane ka party sing kaba ma ngi ka HSPDP ngi buh ka da don ka jingmut kaba khraw. Ïa ka jaitbynriew jong ngi kaba long ka jaitbynriew ka bym ju pyndem tdong. Dei. Ka jaitbynriew kaba ïakhun na ka bynta ka hok jong ka. U sing u ïeng, u sing u kyrhuh na ka bynta ka dak jong ka jingshlur. Nga tharai bun ki bym pat tip bad ngi ngi dei trai shnong nangne napoh Umwieh Snieh bad ka office jong ngi kaba ngi la shna hangtei hajrong ba ngin sa khap ribbon shibit kata ka office. Na mynta ki paidbah jong ki nongshong shnong jong ka Mawhati constituency, u rit u ria, u kup shiliang, u sem shiliang, nga la ïaid lynti ïa ka Mawhati naduh ki 2016. Ym dei ba nga ïaid lynti ban wan pynlong meeting paidbah kumne. Hynrei bun ki shnong kiba nga la rung da la ki jong ki kjat ha ki thliew ïing thliew ïing ban peit kumno ka jingeh jong paidbah. Dei ne em paidbah? Nga wan nga ïaid lynti haba nga ïohi, nga isynei haba nga peit, tang ba ngam lah lei lei namar ngam poi sha ka thong jong ka jingjop. Ka wait bad Mawkhiew ngi khlem ïoh ha kato ka por. Ngam ong ba phim ai, phi la ai ka vote ïa nga. Wat la nga dei independent candidate ha kato ka por, nga ïoh haduh 2000 tam. Ka dei ka burom ïa nga, ka dei ka burom ka jong phi ki nongkyrshan. Mynta lei lei nga ngeit ba ym dei tang ki nongkyrshan kiba rim, hynrei mynta kiba thymmai ngi long lang kiba rim ha kajuh hi ka party jong u sing.